samla, ki rangbah, ki don lang ha kane ka por. Te na ka liang ka jong nga, shisien ong U Blei ïa i tyngkha iba khot bad ki mawïong bad ki meh ki paralok na Borduwa kiba ïa wer. Te ngi ngeit skhem ki jingïalehkai ki long shi bynta jong ka jingim ka jong ngi, kiba ngi donkam ban ïoh ka met kaba shait kaba khiah. Ngi ju ong ka jaitbynriew kaba, ka ri ka jaitbynriew kaba riewspah ka sdang shuwa na ka jingïap jingkhiah namar ym don ka met kaba koit kaba khiah. Te ngim lah ngi shuwa ïa U Blei bad ka jingbuh jingbuh U Blei u pyllait ngi na ki jingma. Shu ong tang katto katne. U Blei u ong, ngan kyrkhu ïa me. Kat kaba ka kti jong me ka ktah, ngan kyrkhu. Ka lyngkha jong me, ka bri ka jong me, ka jingri jong me. Ong ka ktien ka jong U Blei, ngan pynlong ïa me ha khlieh ym ha tyllong. Men long u nongai ym u nongshem. Ki nongshun la ki wan na kawei ka lynti kin kynriah sha hynñiew lynti. Uta u long U Blei uba ong ïa ki khun Israel. Ba nga sngew ba U Blei u ong kumjuh ruh ïa ngi. Hynrei jia aïu ïa ka jylla jong ngi? Khong pong lut ha ka jylla jong ngi. Ka daw ka long ba ngi la jngai na ki nongrim ki jong ka ktien ka jong U Blei. Lok ba ïeit, donkam ba ngin kylla kaba mut. Lada ngi kwah ban ïohi ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Lada ngi kwah sa shisien pat ba ngin ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ha ki longïing longsem jong ngi, ha ka shnong ka thaw, ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Nga sngew ban ong, ka dei ka por ba ngin phai pat sha U Blei, ba ngin ïit ïa lade.